Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Umday utet ubadan bi ne utet ubalong banbam. Henry kini ke kubor ngin pin I syapang uwe ubreu. Paju khot sin kum utet. Tangba ude ubreu balado I ke jingtip lem. Namara ke step jong santrik ujeliu. Arajar arpsan ula janshe me ke jingem jong arngot ki Shipara hagas nong Mawlai nong kwar block 13. Kini ki arngot ki Shipara ki pesadung na katari ha utet kide ki bela itu kerteng kumu walam kupar warjri belai puai senam bat umeban rap bor warjri ba arp kundai senam kibedai ki khon uba yones lingdo naga jingpoi jong nonglum kubor jong Shillong Mail ha Mawlai nong kwar bat ka jingwat banya syapang kini ki nongto basala ban yo lum jingtep ya ka kerteng kita ki nongto ki bedang persang ban kendang bentu nakwe ka karkhana kali ka jingja ban syadung kini ki Shipara ka dei na ka jingwan jongki ban bat ya kini ki nongto ki bakilala ban yo sngo na ka jieng sa ka badan marjan bat ka tei ka karkhana hakapor bakila mot ban bat kem miki kini ki nongto kila sei de kitiar pen mensau bat yakun ban pet hakabakila yo dung da ka tari Henry jar la kata la yo ban bat yo wei na pedeng kita ki nongto kat ba wei la yo pet kini ki arngut ki nongto kilawan da ka wei ka taksi kamai ka badan yo registration number ML06 5732 padia kini ka kaliru la yo ban kurup bala IT no shakipulit naga jingyo kem yo wei na kini ki nongto bala itu kerteng kumu debarlang karmu sulmar ba arpudai senam kerta sayo ikajingtep bahu bayadan lang bat udai utet hagani gajing syadung uwei na kini Shipara bala syadung na kibenta kelebong bat uwei pat na kakti bat paro arngut kilamen saujur palakiet yaki Sharobot Hospital panai jing sumar yamenta ubadang syak sumar hospital udai tang umeban rabbor bo syadung na kelebong ya uta bolai pete kisi ong utet udai ubasa mensuah ne pok mulai nang kuar ka patarim udai ujat karsenteo tungin pai syapang niutet bat udeu Shillong Mail ubajulum miki kubor hakabai dei bat ki jingken rei ki kamsni hopo kari khasi jaintia unpen kan mau biang ya ka kubor kabula dep ban penmi hakapor kumbash po buje min miet jongka khalai trik unailur arjar apsao kabadei kapor kabaga seng HYC kala leit ban khandra ya ga jaka di drok ki samla hagani ga jingleit khandra naga surok hagathan mot pran ka HYC kala yo ban kem yaki syukurim harengkat udrok henriugram bat ka jingleit ka HYC syakatiga jaka ka de dien ka jingyo jingtep bakidan kinong khai drugs ka bayalam da utit ubade ulok jong ka te ka kenthei ka bakit udrogs ka jingpen shisha halor ka jingdon henriugram udrogs na ka jinglap nagalok utit de lingba ka jingtho yo te ujingdi ka ba ka HYC kalawan ra ha kapor bakala pen upshirip yaki te ki arngut ban khamshai halor kani ka kubor tungin Sngap ka ka bau secretary ka HYC ubalam khamat ikate ka kenhon hakapor bayo bat utit un batai khambnya utit bat ule ayu unutet iso au bra September au ha watering je na kalian ngajong ni Singapore bengi ya itu bengi ni bat ini ki nong di ding layo ban bat yu ni utit lengkap ka lok jong u ka kapor kendai beje jen miet namut tan na kamet jong u por ngiyo ban kutup umban reugram udrox de uni breu balong badeh kan ni ki breu drox oi te nang ta Pyntip ka kerteng jugu khot tong tet ne hanu ka kerteng di ngam tip ya kerteng tenrai nomor ba u lamna do tet biken nomor usa hamuyong PE kum no pada bai de bukan ni kajing kilat na kajing yap mo ong mangladan na kaliang i kaseng ting nong no nyap ya keren nyap keno ba ya ka sarkar kan ya kajing semsting ka sarkar habis ini ada 26 kila bu yang magin bu kita ging ada ki en de kamdan dari menta nuju breu menta kalong no bu apa ya benta bat kalong bangun musim breu kan ya tu kajing jaba menam step apa mulai nak kuara itu ngap ong ya ka sarkar ya bor ka an ngap keno maka jing semsting ke jongki ka bai de bukan ni baglong gini ki ja kajing ja kum ni tekai ka sinjam jong keseng pada na kalian kesengi aduk mentaru ni 4 song thai ni dan ya le bangin ya khandra bang ni ya ini di kam
Ngin nong sai nang ya pen jur hi ke jing kra jong ya beri ni nama makan sangan ka peteng balwan kan. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka batau bha kam kata i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.